Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ukpa ubakit baba ya ka ying ka sem ulapan pau ba mau bat ka kemi ki kwa palat ban pen sngoba ya ka serpailin wa lang ka bade ka khon ka ba hanyo na ki prangut handai kim sngo tho na mar kam lat kran na du dangkha habaya kran bat ukpa uba stain hing nong si ubana ka snong nong stain ulya thu ba ulas dang ban lap ba ka serpailin wa lang kam lat ban kran endala poi ki khandai banai na mar ka shuyam ba rakhi tang ba kam lat kran na mar kam yo sngo kumbalong ki we ki khulung ulya thu baka serpailien ka lait tang ban khot pa lait nang ta kamla ban kren henry kam ju thlia pat na du dangrit ulya thu hadien baladap tas halait mkhra usatep baka ne ka khun kam yo sngo hadu shispa persen wala ka serpailien walang kam shamna lait kren na du bawan long brio hasla perthai henry ka balapan kendet lut ya baro ki para khana school bada ki no hikai jong ka Ferrando speech and hearing center kabadon ha umnyu khwan Sning Block Ribhoi District kadina mar kanika khana kalayo he marks ya ka jingkhen hadu prapusau mark but one hakagatan ka baar haka exam secondary school living certificate araja arpusau balapanya da ka Meghalaya Board of School Education tapi penit thule ka kerteng ke jong pi kerteng no ka kerteng jong ada kadai stan heng nong se stan heng nong se tapi dei kpa jong i serpai pa jong serpai len i serpai len i dei bakat no i kun ban nhau pian kon kan wat pra pi thule mengi ini i serpai len im lat kran nadu dangkha nadu dangkha i ju kot ju khe ba maria kha im ju thlia kum ki wai im ju penthut penwit kum ki wai snu kum ba habang ya ri kan ni ka khon ngi snu tanat ba ka suk ba kim ju pen thlia kum ju penwit kam ju pang ru na du badang ret ta ti imi usnga daret kamut imi usnga we kejing hala setang dala ila long kum tu kum ba long lem ki wei ki bal sedang ban keren ti ini klem ong ai ti slem hadu ba inda par kum tu ngi sa su tu ba inam lat keren inam yo snow bada le kum no ri klem yo snow im keren hadu dapat usnga pisu tu ba im lat keren kum tu kumbaki lang ki ni ki khon kan maria long tu haki pra benai ne khandai benai don kum tu ki bai ong papa ne mai ini su ong bai tang pa tang pa hadu mentaro ta tang kum tai keba su lungo pat kalong dayam iklan ba dafki iklan ba andai ban pertaim la tang itai ba Asal imi usnga wi ai ya kajing hala kisem ki timpa yesna bisa tip ya kata dai marba ha kabang don ru atat hang te ha ki test kan hang ne halat mukra ti hadu 6% klaim yesna ti dai hang ta kan bang satip ha ba kan yesna i bomlet kran ni kon jopi ni prangut di tang ni wei tang ini baro ki ki biang baro ti kadon am kajing am bomlet kran hayi ka sam don kam jing i bastom na kum no ka san kum no ka tan am kajing pi kadon tang ba habadon ha sunong por badang ret jing su tu et pe ni su ya kren la ya kren ni su ya le la ka le da kikti tik nya sung thul ka sung thu ndai nandu balawan sening iklam ya sung thu sho oleh kadang na pab ka kami le te la den jar khan stangini ki men parate ka kia itu ka nang ban hikai dia pida ka ni ting hitam ani ban kadak kwai ai ngi la den jar ban ong ban pensuk la ni ban yalam jumut ban pensuk thu ngi la den jar hadu ba ngi sukat bawan sening su ai ti ba ti sistar bang toile sitam api kat ba pi ong ma pi ya katangi sutanat ya ki no hikai katagum ya ki no hikai star ngila ken kila long kum ngiting la sngo kum baki dek kimi nadu snem kat no ilap ha sekolah ne nadu snem arjar khat arne kum ta tharai la nak no snem ta mentai la don khat prasne kat to kali ma pi mata ine ani ngati ngam ban ong mangati nga ibu tu mah to tegamut
cái nanti sekemat lada ikut jung pi lepas nang ne in sasa lang bat pi kimi pa pi bu jung kemat piton kam em ban yo jung kai lang ban tip khnang ban pinyo pan kemen kan ni kun jang pi cái ka jumut pi ka kata lele kum kimi pa tung idan kata kan ka jing pan kemen ya ikon tang bangin le kum no kan isngu bang namla ban le ai ngidan kata ka jing nut ban pan kemen ya kikon om tang ya kan bat ngida ka jing it ka bakam kerpang tung idan ya kan hi ka bakam kerpang tang bangin le kum no kan ban ong ban ya pan smu thu ngin nang ban ong da kumwei ru ngisngu bangin nam nang hakini ki cuti minta kut exam trik isa hang ne em isa senam kemut banikai ko jogi tangi para man ha tang kini ka men bat kini ka para ka don ru ka men jung i kita hiki ya biang ke bagi keren ke ya khana ke ya biang ngi kmi baro nga ka pa bat ka kmi tengi suya ang lengo ngi klem itu itau pis ngau kum noi kum kpa ba pis thu ba ka ikon adu kermen hari matai lawan khmat ma pet hang ne ka son yo prop sau mak ya jing keng pis ngau kum no em kan ne tingi don ke sukmen kan mar ba o lada ka nadu bas dang te ha ka bakalong kum ne ngi ngau du jing kermen la ban ong mar ba inam la ban keren inam la ban le ai tika jat don habang ya nujor berkueng i kumba kam duna ten rei tang i ta ba kan snow kam la keren ngi don ka jing snow sanot ten rei ngi kum kik pang ngi don ka jing nut kum no ban yo i ka ban pen nang per stad ya ka khon ka nyadu bas dang ha ka bang i la yo ru artat ya ka ban pha chane ngi don ka jing kemen ha ka bang yo i ka ban don hang ni ka bang snuru ban pen pa ka jing sungu ya i wei kong ibalai alam nang tu yang aba kadon ka skul hang ni tena du dang ret ni kon idang prasnam ilayo i ka ban alam hang ni te ngang don ka jing ang nut na du badang khamret ten rei ngam nang su ngam tip baki don ki skul bakum kini kan na du badang ret nga klem tip ten dah ka bangi tip la lang prasnam ti la nang he te kata kan las ngeu ba ladangin dang po ladang tip na du badang sedang tim tal nang kham khamat ka jing pule nadu badang redu ini smart ban le school di jubut but tuman la kaste ban le school ngiru lai hikai hadu ba inda poi kelas 2 ila nang ban tho ban pule ila nang ban tho keteng kemi keteng kepai ala deru ila nang tindai ba ngiwan parchani hap sedang nadu bas sedang namar kesna kono piang pa kerta arta ka ba prasne la kam he to kendiat nomor ba sebut mentah don hasno ha tapi ngak ban hang ne tapi kwa ban keren ikon mut pin le gumno pi hap kan baik ni nong ap ne em ha ka bangi wan hang ne ngaju wan barabon mangai tang mangi su le la kale dak su ya pen long samarki kum tu la nang ta ting don e su tau kit bok pi wa te ka jit mu jong pi kum kupa ikon mentai lapas bah cái kapan jong pi kum kupa pi kwa ban long ban phale kam yu dal adap chupule ngi te kum ki pangi don ka ding ang nut ban pen suk ya kan ka khon kan ban kham tam le ka ba ka poi ha kan ka thong te ngi don ka jing ang nut ka jing kwa tang ba ha ka bas dang ngi sim jing et pi nga ngala sitom nganum la stray su menta ban le e ru ngam nang su ngam la su nang tangi don saka men juga ni ko ta ka bala sitom su ya pet su ya sumare ka kat badon fi pendot ya ka ten re hai ni por baleng kot ni sngo kum ba po sneu te fi ka ba ka poi ha ka ni ka kerdan ti ka wan ra ru ka jing kemen yang ni kerpang ya ka jing kesem tinggi don ka ni ka jing nut kum ba na ka liang jong no hikai ai jemut yang ni bangen pha seka school ki ba kam ya dai bat ka ten re ha ka ba kum kan ka por ni ka du jing e na mar kaban kaduk tapi ingin melak bandai ai to di kulisibun ya ka por ka jopi kit bok ba pin dang to kulai plan ha kulai nak ai gesnong jopi pi ono stoi nong ritong mau nong ritong ka jangan ono stoi em kam da jingai kum ba san kilometer ai to nan ko stoi ka